Uba Charles Marnga MDC Kamauti ubala pawa kilat pathai khubor hadian ke jingja syak takti ke jung'u haki pulit Assam ban persya ya ke jingwan kendang ya ki pos letrik hayong khuli rai marwet men hak letrik unai tung arjar huai ulong bola dau konrad ki sangma umdan jingkli na benta ka songsuk songsan ki nong songsong hakaput umpat bit benlong kum umentrang ba da ka bayathu hakilat pathai khubor hadian ke jingwan ki kendu yu chief executive member ke KHDC uba Titus W Khan ha ke janmir afratrik unai tung bola pha ke jingtho sumitrang ba ka jala ban pan jingada yakipai ba nongsong snong hakapun ulong bau mitirang ba udan ya kabor banyada yakipai ba nongsong snong hakapun Pak Sosiam daga jingtho ba yedai bat ke jing yada security nam ta kinok snong ge jongi ki khapun daga ta daga song ho ngamdan banong e la dam don jing klit is not fit to be the chief minister of Meghalaya an mangi ke jong ki pai ba ngari jong ka kari ka si ke bi ke jongi jong jela Meghalaya ke jongi ilong I expect bangi humility kan bau chief minister udan ka bor ka baklido jong ka jala ka jong nyeda kan ngi rekom bolong man adu mentate ngi iba campus national halo ke jingwan ikendu UCM KHGC uba Charles ulong bau lakentu ya ka council ban pen state ban tuklar ya lau jong uput usam ulong ba council ka de ban her mardor sakati ga jaka kumju kiwe ki jaka kapun Ula kenturu ban thau ya ka advisory border committee ula kenturu ban khod hajer ya baro ki CM hima ki CM raj ha ke jelang jong baro lai phongut ki MDC jadi kendo ndaga sengi ba CM ki don ki mat ki point ki banga nagaleng jonga nga ai jing kentu show CM bat saka council hi bro ko bat kita ki mat ki long ka baningkong ba ka council jongi kan pen state no ban tuklar ya put usam la jong kita ka de ga mat ka baningkong kamat ke baar kelong ba ke council jongi kan lej mardor seperti ke jaka bat ki weiru ki jaka khaput bat ke asam ki badang hap hapo put usam jong ke Khasi Hills Autonomous District Council kabalai ke jingpen klaim lane ban pen imbiang ban restore ya kini ki hima kiba biang ki kot kisla kum ganuksan IP kidan pon ki hima kani ka hima jongi shani nongwa shani ru gadon ko ki hima hadu hari boy jongi ladon kam ban pen imbiang ka ladon kam ban restore ka namar ngitip baka biang ki kot kisla nadu ko por jong asam tukum ganong mensauru adu menda kelempat mau kelempat pen imbiang ki ganong mensau kum kita ki dengan nom keren sipun rei yang keren betik ya we datang bat kenika jingja ke pajam ta men kini kising tekawai pada ngala thoro ni we de ban form ya advisory committee jong ke council border ten rei hawe de bat kani long kaladon ru ke boundary committee jong ke council ke ngan sa pensai kham sibet ke ai ke ba ke ai ke jinga keren ba CM kamat ke besan kedai kebadan kam ha kebadan kam kerki bak kata kalong ban khat lene ban sumun mardor ya usim jong karaj marwa hangte nang tade bat usim yo acting sim jong ka hima melim bat iki menteri jong ka ban pensisha ban wat iki kot kisla bat ban wat benia ban pensisha namar ba haga jingtip hi jongi lomba ketega jaka kadang day hapo put usam sispa persen kadai hapo put usam jong ka district council ka jongi bat ka bobot nang ta bat day ka ban riu ba ka council kan yakren kan ai ka jingtho shaga state government ka jongi ba ka sarkar jilla ka jongi ka state government ka jongi kan penbiang ya ki police outpost sha ki border area ka jongi kata ka day ka wai ka bangang ai ka jingtho SOCM namar ba kumbalong mentahi ngi dia kejing telat palat jong ke police department ke jong menen ngila ikrna ke UDF kumtu komunong mikman ubadan shibon ke border kamtam ke disputed block 2 na sosi menithu ba hangte hapo maulos nai ka badai ban pej ka police outpost ka badai ban pej ya baro ke way ke border hangte dan tam samut ki staff ki police long ke ba sosi bat kini kile ki penlong yangi bangi jenjar kumne bolong tak